Ka Umsning constituency ka la nang tnem bha katba ka dang jam shajan ka samoi jong ka election MLA 2023. Ha ka 27 tarik u Nailar 2022 da ki palat 6000 ngut ki paid nongkyrshan bad ki nongïalam ka Umsning Constituency People Forum ki la leit ban pynïasoh noh sha ka seng United Democratic Party ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Umsning. Ki nongïalam ka kynhun UCPF ki kynthup ïa u Bah Sunshine Makri kum u President, u Bah Aibor Syngkli, Secretary, lem bad ki nongïalam ka Women's Wing, ka Youth Wing, ryngkat ki paidbah. Ki la pynpaw ruh ïa ka jingangnud ba u Bah Sunshine Makri un ïoh ïa ka tiket ban aireng ha kane ka election MLA 2023. La pdiang burom ïa baroh ki nongïalam bad ki paid nongkyrshan ka UCPF da ki nongïalam ba ha khmat eh jong ka UDP, u Bah Metbah Lyngdoh, President, u Bah Jemino Mawthoh, Secretary, nalor ki MLA ka seng UDP bad ki nongïalam ka UDP State Level, u Bah Donbok Khymdeit, President ka UDP Ri Bhoi District, u Bah Michael Kharhunai, General Secretary ka UDP Ri Bhoi District, lem bad kiwei kiwei de ki nongïalam ka seng UDP. Nga wan mynta ka sngi ban pynjongdor ïa ka jingrwai jong phi ha kane ka sngi. Na ka liang jong ka party UDP, ngin ym pyndown ïa ka rai bad ka decision jong phi ki paidbah jong ka Umsning constituency. Katne mynta ka sngi la ngam duna tam ïa ka 6000 paidbah ka poi. Kane ka jingwan jong phi mynta ka sngi kam dei ba shu wan leh tamasa. Kane ka jingwan jong phi mynta ka sngi kam dei ba ngin shu wan ban ïalehkai lane ban pyni longphong. Na ka liang jong nga, nga la sngap bad shah shkor bha ïa ki nongkren naduh kaba sdang jong kane ka program. Bad nga sngew ban ong ha kane ka por sa shisien, na ka liang jong ka state level jong ka party UDP, kum u president rangbah, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka party UDP da ka jingkylluid mynsiem. Nga kyrpad ha kane ka por ki senior leaders jong ka UDP kiba wan na ka state, sngewbha ban ïeng ban pdiang burom ïa ki baroh. Tang kiba wan na ka state level, sngewbha ban ïeng ban pdiang burom ïa ki. Khublei shibun ïa ki. Ka dei ka sien kaba nyngkong na ka liang jong nga ba nga ïa rynsan ha ka politics. Por ba nga sdang, nga sdang ha u bnai December, ka jingïaid ïa ka kam jong nga, nga la seng ïa ka UCPF ha u bnai 7 tarik February 2022. Ngi la ïoh ban shna ka parents body, nangta ngi la ïoh ban pynkhai ïa ka youth wing, ka women's wing. Hadien por ba ngi ïaid ïa kane ka lynti ka jong ngi, ngi don kawei ka jingïalang ba ngi la pynlang ha u 27 tarik bnai ba 6 2022, ka General Executive Committee. Ki nongkyrshan ki nongki jong ngi, ki officials kiba hajrong, ki central body, jong ka parents body, jong ka youth wing, jong ka women's wing, bad ki dkhot jong ba ka polling booth ki la form, bad jong ka unit ki la form, ki pynmih kawei ka sur ba ki kwah ban ïa, ba ki la rai ba kin rung noh sha ka UDP. Bad mynta ka sngi, 27 tarik bnai ba 8 2022, ngi la pynurlong, ngi la lah pynurlong da ka jingïarap, ka jingsynran jong kine ki nongkitkam kiba halor, kiba dei napoh ka district, bad kumjuh ruh na ka state. Te bad kumjuh ruh ki paralok kiba don hapoh ka Umsning Circle jong ka UDP, nga ai khublei ïa phi, naduh i secretary, nangta i vice president, ki nongkitkam kiba pher bapher kiba don ha ka Umsning Circle. Ba hangne hapoh Umsning constituency, katne ki nongkyrshan ki jong ngi, jong nga, la poi ban ïasyllok kti bad ka UDP, ngi ngeit skhem ruh ba ka UDP kan poi sha ka thong ha ka MLA 2023.